Kinong Tri Shakriying Hamiglaya Kia Kenduk Shibun Ki Jing Haba Kamiglaya Kelasha Lenshop Lencher Hauk Nyang Jingpang COVID-19. Nakadau jangkani kini Kinong Tri Shakriying belatip kumki domestic workers kilahap banduk kam hakani kepor namar beki kenrat ki kwa bantrehi. Habakren ni kilak pathai khubor kawai ni Kinong Yalam Jangki kelabatai Shapang kani ke Jing Ba 2000 sanspa ki domestic worker ke bela register bani haka union bat haka ni kaseng ni movement ru kumjo te kani ka registration kadang ya ke shakmat bat mi iba ka jingkiu jong ka registration ka kiu bha ki ki snam badan kani ka pandemic ka khlam ma ki kiu bha namar ba ki bun ki ban register ready namar ki babun hi ki akan do ji aka be dai ba ka jingdu kam kajing shabe kam no ki try ki ong mangi adon hayem ba lockdown phim don kam show ban wan try ma te ki dan pada ki ong ba ni ni la do bla ni kham yo le chong dukan show la ni ru la shabe kam te ngim yo su kam ka pati kina wan try ti ki pen sange ano ki te badru haka ju ka por dei leng ba ki long haki tu ki por ba kadang jur ba ka ka klam ba kadang don ka pandemic ni ai ro yakila jirap kat bala mo shaki members te ki priyo ba ki dok ki jinjar ba priyo ba ki ba kadang kala jirap ki wan ken pe so ngim de yakran hi ho yak be dei tamar ki dong tri yang menta baro gi i ba kinong bela hi ki ba im na ka belas ki sham jinjar ba ki kerdu shisha hadu kata namar ba ka jing jinjar ka jong ka kam ka jing podor ka jong tre ka jong ki ka jing kiu dor ka jong kamar bam bat kalong ka ei ka bas si ba ngan ong ba le si ba na preng gini kinong ni ikpat jong i ba dan ka bor ma dan shu i bai ru i ban kran halor ka ka issue kinong bela yeng hi majority ma ki ba buan hi ki kilong kami kireu pen thai ki ba sahi ki ba pen he pen san hi ki khun lada ka dei hasor ni lada ka dei hanong pendong ni ngiu i ba ka jing ka ba khrau hi ka long ha ka ba dei bat ka jing po dor jong ka jing siu ya ka dor na ka ba ka kam ka ba ki trai ka jing sham jing ka jong ki ka long ha du kata kham tam gini ki ba em hasor ma ba pri ka ba yeng wai ka dei ka yeng ka param ya ka ba le se menta kim yo asu ban chong wai yeng ba hapo sang hazar te sakabai shong school ki khun sakabam bat ka jing dor ka bam ka baman la kasi te kalong ka ka ba hadu kata ya kare kun thai shimer la se marwai ban pendap ban pendiang ya kaya kasan tingi khu nanti baka sarkar kan le ai employ halor kani tingi na pen kre aru ya ka memorandum sa sisian bangin pen kan mau yo chief minister jongi ya ki kular ki ba ulakran mo un pej halor ki mat ki be dei bat kinong bela tingi khu nanti bala da menteri dang ba on join kata ka office ko pakilaong haka arpung sautarik kata la shai un pej bon ai kata kasgi bangin yo bani kran khamba halor kani kamat bat ba hakaju kapor ba ninyo sko ya kata ka jubab na kalyang ka jong u na kalyang ka sarkar